Welcome to YouTube channel Aloysius Papa. Kublai ya pi barok ki parlok, bat tongin ya pek ya uni video lengkot bangadon ban wan ra pi mentang. Parong mentah kena pai sengi jong ka art politik uyayong art hajar art pusau kala don ke jing sakut jong ki kali slembha habaro art yang surok haki thain Garikhana Shillong East Castle Hill District hakapor shwa ban Y School ki kena kumba art beje tam AA kani ke jing sakut kali kala jia na kadau basibun ba ki ringat Hindu ki la pelong ya ka program balatip kum ka Sri Ram Navami jongki hakajaka balatip kum ka Sri na Zingha Agadha Mandir kabadon ha Garikhana Shillong kabadon harut jong usurok ba hi kani ka jing yami pat ba bon jo kirimat Hindu ki ba ten ikani ka program ha ka sngi kamtam ha ka por baladei ban Y School no ki khna hangni ha ka nong ba Shillong kala bo shisha ya ki ba bon ki kimi ki pa ki ba ha banit be chaki kam let shaw school haka jing ka ba kraw ba jing lang a jing pisa man sem nama ka jing slam jongki ban poi ki skol ban shaw ila ki jongki khon ba dangret haka por ka ba byang bat ka ni kala ta kalaro ya ki khna skol ba pli bakin hab ban up slam halaki jongki skol ban wan shaw ki kimi ki pa Hoot kum ki nong India ki bangat halor kata nong rem jong ka secularism baro ngi don ya ka hok le ni ka jing light load ban money ni shakri blay ha kinu ki jaka jong ka ri kum bala product ha ka article aposan jong ka riti sanshar jong ka ri India Henry le ngi phai pat chaka article primary clause bi jong ka riti sanshar ni tip shai pat ba ka don ka jing te jing khom ya kinu ki program ba pelong kinu ki kan hunyam ni jingan namar ba kim dei ban don ni wanra kanu ka jingkta ni jingthot ba yadai bat ka yat ka yang bat ka jingyat bet yat ranti hakalet ka wan lani ka ba panthot ya ka imlang sa lang ha kinu ki banta ka bakta yu pat ba babon balang Bat ki bor badai kmi jo ka sarkar jala kila dei ban long lapa ki ba pikir ba halor kani ka banta knang ban pelat ye upat ba na ki jing janjar ki ba bon haka jing snau jonga kum uwei na ki dong shongsnong bat ulok pa ubadon ye ki khon ba dangret ba let ki skol na snau bangadon ban ong baka dei da shisha ka kamram jong ka sarkar ban kmi bnia ba halor kum kini ki jing ki ba mi bat badai ban petro ya kapor badai ban sha ban pelong program kamtam haki jaka road surok bat bakanam don ka jing penwet ni ya ki lenti ki sengking ni ki surok yat kali kamtam haki sngi pohia ba ki brew bat ki pat ba ki bon kam ban ya be shala ki kam ki dok Hashwa bakan ai ya ka permission sekino ki kenhun betemu ban penong program kamtam hangni hakanong ba Shillong kabala bon briu lapa bat bon kali bat kabala khapnia lapa hadu kata kenang ban yada ban pelat ya naki jing bat ban pensuk ru yu pat ba nong lait nong wan sharum sheneng bat ka jela jongiru kan long ta sisa kum kata ka welfare state ya baro klem de neu shileng kman yanu ro ya ngi pai se ka jinglong jingman habaro ka wi ka jela le se ni la ban kubur pat ba baki an ki kanun hi jong ka sarkar mi khalia bon ki la long sanjorno bat kim long sho ki ba pendekeng bat penyat bet ya ranti da ki bor badai kami na kino ki banta hakino ki banta biadai bat upat ba bat dai na kata kadau ba upat ba pli uhap ban mat ya ki jing janjar uyam ulanyar kat shabapai namar bakam don shu ka sanshar khadar ka bet ka berhenti kum ba dai ban long ka ban penmentoy ban pensuk upat ba haki ba bon kiliang kum kipat ba nong shongs nong jong ke jela mikharia ngila dei ban sngu tho bangi don ya ka benta ka ba kraban pen kalado no ya ga ni kru kom sanshar khadar ka ba sanjor ka bam pen hun lang yangi kum kipat ba ban pen kalano sha kata ka rukom sanshar khadar ka ba khoj bat ka balong
renti da ka bangi kentai no ban jet ya kinom ikmat ki bam don ya kata ka jing start jing champang ba ka ba biang ka jing kit kli kom badai na ka banta upat ba bat ka bor ka ikhtiar ban sinsar hok yang ilang baro kublai shibo